Kajingwan siat ki pulit yau ba Chesterfield fi la ka step khat lai tarik nailar arjar puai kala pen subai ki bahayeng bakam dei ka kam ka baca hasendet Henry ka dei ka bala pen kre lupa. Hakajing ekran bat uba Granary Sterfield thank you. Uba dei parat rai jong uba Chesterfield thank you. General Secretary Badim ka New Trap National Liberation Council HNLC ula ong bo lai thu ba uba Chesterfield don apdeng ka jingstam bat ka jingsawa kuli ka dei tang sisia na ka por mistap ka por ba ki pulit kilawan syakate ka yeng ka badana maulai kenton masar ula ong balada ki pulit ki mut ban toket ne kili jingkili kila dei banwan mensingi mensyai bat dei banwan siteng sinya ulai thu ba ki pulit kilara ya arngot ki kun chenrang uba Chesterfield nakaliang ka kurem jong ba Chesterfield ka kong em dingdo kala ong bagati ka por ka sawa krumkram bat nangmut kinong tu kalai thuru baki pulit kilakang yaka bakan kiyo syakamala ka basyajrong katakin boleh badan bor tangi bom dan bor lek kam pak badan bor lek ka bomon ngi bom dan bor te ngim tip lek kam yu men te ma tam bom siwan bon siat mit te beli mlang ban keren dikimut ban integrate interrogation wan misi misai bodan hiye nga kum parang simbe ka pre-plan beli kino sing senya beri bodan hiye plus udan jingpang jik tamamet kidneys problem